Play P Baroch ka tup Khubor jungi dan Bosco Media Network. Kiman kiba kongsan mentaga singi kilong. Sedang kanang kersiu thia ya ka football camp hanongpo. Wat iben ya ka ketin sakut ni rem ni feel kidai ki mau jam jingjom. Ni perthai ka jingruai I have a dream. Ban sedang kale niam sojer harat marwet rengkat ka tamasa. Tumentai ni page ki Khubor ki bakambnya. Kanang kersiu thia Players Youth Club nongpo kala sedang ya ka football coaching camp hamadan NSCA haka khatnyau terek ukalalengkot. Ya kani ka coaching camp lapli da uba Lombok Star Rembai u President Nongpo Sports Association haka jingdan lang uba Ellington's Aim ba crowd boxing kli ba pen kret nokse bon krui ki samla shenrang kenthei bat ki hybrid ki ba hinyau hadu khat saus nam karta. Kinong penya ya kani ka coaching ki angnut ban penmi ki rang bat ki thei kensai haki ba bon ki jingale kai ki ban wanra nam yala de ya ka yeng ka sem bat ya ka jelahi barok away. Kam ngilai ba bon ki asian bon ki club ki lat pelong ka tournament rei kum kini kucing kam ka kongsan mai mek sia knaret banai ka platform ban yo jingkan tolong kumno ban ila kai football la ku play ka kongsu ka bala simpia ka ni ka kam ka ba kongsan mai ka kam ini knaret bat ku kum ki player la kai ngong in batai liat ye mesia knaret ba piwai la kai hang ne kucing hang ne wat kwa bangan long no ku Messi ne bangan yo andre one but enjoy sume one hang ne bat madan wat kwa bangan le kane bangam la the one shim ko ball enjoy ngap ku la kai kumno la kai sku tenat one nom ting one red men sim persiang ba la kai dangam nang men shoot ro persiang mar haru menta ngi ba ki player ki duna bhanar thamri bhoi ban ki mi shabar lani ban la kai na ki team ki be khamtam ki ISL lani ki ka team India mo de bargum ju khandiat ngako ban mai phang halo kan ka coach free coaching camp jung hi kai ne football kam de hin kai tang football ru ha kai khana rat ngi de ru bargum ju kumno ban hi kai ki discipline kumno bakin im kumno bakin yai kumno bakin long ki player ki discipline ha kam pur ki rukam kumno ban bamandi kumno ban thia bandam bargum ju ha ki wan ne ka coaching camp ni ai ru ka jing kaman ki ngi ba shisha ki khana rat ki yo ka jing kaman ha ki la kai te kumta ngi karpat ki bi ba baki de ban pha ki khon ki khana jung ki Sakum kani ka jing hika. Derek O'Brien MP Raja Sabha berunong nyalam jaka All India Trinamool Congress AITC ulakran haki khat ars pangut ki khana school hadon Bosco High Secondary School tura haka khat nyau tarik kalalengkon dakaba penken mau bat kentu eki dakaba ong what iben ni nyau po eki kentin sakut ni rem ni sha job ni feel namar kini kilong ki mau jam shaka thong ka jing job ka nam bat shaka pahu pahai dei ka sha rem ka sakut bat ka sha job ka bakrsiu thia e ubreu ban yakhun ban seibor ban duryap ban amkhia ban aitilut yalade ban poi shakliar ulum ba ka jing job ulakan tu ki khna ka don Bosco High Secondary School tura dakani ka jingkren u O'Brien ulakan tha kendok ki men sim bat ki jing ang nur jung ki khna ha ka school ban khithia bat seilut ya ka boit ka bor ha ki jing puli jung ki daka jing shlur bat jing men ki khna ki la kli u Derek O'Brien bon jat ki jing kli ya ki ba ula jubab lut plon daka ba ai ka jing kermen ya ki usandare bi sangma we ni kinong hikai ula menjur ba u Derek ula wan play wang ki jing mu jing perkhat jung ki khna school menta ka singi ula ong upadar Andres Pana ula ong daka tu ka jingkran bat jing kersiu thia jung u Derek O'Brien ki khna school kila yo shibun ki jing hikai ha ka jing em jong ki. My last question to you before I end. You need to do all of this, but you need to do one more thing to be successful in life. I promise you that's what I've learned. And that is a 4-letter word. It's a 4-letter word. And if you really want to be successful in life, it is important you experience this 4-letter word. What is that word? Unong sengi ka Samusalt ba Kit Changpliang ba u director jang ka Meghalaya Basin Development Authority ba Iban Swear lengba ka jingarap jang ka Prime Meghalaya kila pelat pat ba ya ka jingruai ba thamai bala jer kerteng I have a dream ha Shillong Press Club ha ka khatnyau tarik kalalingkot
Kini armut kirang ba kila batai, baleng ba kani ke jingruai, ki ang nuot bat kemi lenti, bahkan aiman siem ki samla, bat ya barok ki beriu haka Jylla, ban nuot ban yeng halai ki jong ki kejat, ban sengi ki kam ki jam, ban yai ap dengong bat jau dot, tang ki kam sorkar. Dan kerja di ketua bang tren menera tim haring, di kajing temu jong kene ke jing wai ke bangi I keteng I have a dream. Kadai bet kuno ban pin ban aimin sim jadi ni ki samla bat ki brio ki bat sengi ki kam jong nama ba hakani kari jong ni ngai thu mene ba padan ko ga sen ngam ngiri ki tan smith jong sha ngai gundu yu we rang ba budan khun ba Khasinews nen hadin bo lai thu ong ba khun nga lei dan kam te ngakali kum tala Khasinews nen suri siar te ong kata kam dei mo kam te ngide ban buram ni ai ka ba ki khun ki jong ni ki samla jong ni ki persang ban yakri ki persang ban le ai ya ga jing im te hadin pata ka jing kren nga sa ong yu ru pet ha Shillong wat ki skibi pat Jylla ki bari siar ki de ki ba ruspa ki de ki ba la ban penyai ki jing im te kumu pi perkhat ba khu jong pi tang la ki itai kam ki siar ki ong pan chukun no ba don kam te kani ke jingwa namar kata-kata ko de ke jing khotru mi ki pa ya ki nong yalam shnong ya ki nong yalam jong ki knon ba pher ba kin sotho ba ni dei ban pershan ki samla jungi pa hakni kapor ringkat ba ka prem ni na haliang ko samusol ru ni kwa ban kuntu ki samla kumo ba kin wan ban ai kerteng jong ki ba kin ya don bentalang hakani ka jinge persang jong ka prem but kani ka jing perkhat ka bathma gari ban don wan no hakan ka Jylla ka jumi khanang ba ngin ki ona ko por hande ban susani apai tang kam sarkar ba tang hinyu kusan hajar lut na ka lai pholak tam ka bumot tang 8% ru kampat kon ide lenti ba di jing khangit mo jong no ni jing khang baret te long ki ka ba sosi pat ba kibril ki perkhat lada myo kam sarkar gumot myo kam tinga thai kan ni ka jing perkhat ni hap ban penkelano bat kandon ka jing kadon kalau wei kunai nang mentakin ki samla bat ki bril ki ba seng ya lagi jong ikam te kani ka jing persang ni ba kani ka dapat ho ni jing wai kadai kumnuru ban yarap ya kitu hi kipriu kiba don ka jingla kiba don ka jing ie ki kam kiba songthu e ka jing khot bat kum ta ter bat ni kermen bagani ka jing ruai kan kren briu bat kan yarap ban ai but ai bor bat kan ai mun sim ya ki samla bat kibri ba kum kita risibon Kali niam le rukom bat ka kenya ka kriam sojer ka rat marwet ka bahap hapo ka himam melim balai sngi kata ka khat nyo hadu khat khandai tarek ukala lengkon kala sedang menta ka sngi balawan pli de uba Victor Rani MDC nongpo kumukongsan haka jingdon lang upa im kens im jaga rat marwet yakani kali niam bat kata masale kemen la sange shipor hakini ki arsnem na ka jingwan lengshop jaga klam COVID-19 kilongsan mansan jaga rat kiri orang ba kinong sensar snong kilong keme bat ki samla kila poilut krui hakani ka sngi ya kani ka le niam ban pen ipu iphe ya kate ka le niam le rukom kamarwet sojer committee kala pen bet bun ki jing yakop ki ba kenthop ya ki jing shan ki jing ruai ten rai jing le kai bol ki hebrit ki khun samla bat ki rang ba ka jing yakop shut jabing bat ki wei de abang i jingai ba haman ka snam haman si nangdu ikane ka dostur te nanggadang akwa ba kana ka ni kan im namar ba hangneng don kaput dong ka asam te kamtam nakata ni teli bat kini ki member do kana ka sojer committee bat kini san dong ka rai tinge teli ka we te rang bat kat bat ki pat dong ki rai bro ki strong nyok san strong teli kumne te po dong ka hemam lim ni teli kumne kan pala he da ka borla jong penek ikan ka itu dusul gedung
Armut kirangba juga seng All India Trinamool Congress AITC u Derek O'Brien MP Rajya Sabha baru Dr. Manas Ranjan Bhunia u bapet jaka parti Meghalaya. Kila perta election hasau tura konstituensi naga benta u kertong jaka seng Richard Morong Marak persai u menteri rangba u konrat ke sangma jaka seng National People's Party NPP. Kasau tura konstituensi kalong ka jaka ya kerthai jaki seng san hima kiba kuntup ya ka AITC BJP, bat UDP, ban penliem yu konrat ke sangma, jong ke NPP, ubabat ya kakam menteri rangba haka Jylla ya menta kumni. Makul kita suara capken. Ya kon doktor mukul sangma dakkenga. Oni men anjing hai. Doktor mukul sangma ni jak kubla patatna. Trinamool Congress kubla patatna. Anjing jak kunami wara chakna. Black wara chakna aran jingi 대장나 남급바 secure future ko. 방칸 급바 future ko anjir. Na hayang chung mungna ani kasara. Baga bapak ani kak saya cadambe berping sekali. Somayo nasimangku lihat kan semua nasimang nak peri baha. Dah we card ni support ko anjir kiya. South Tura में कितना हुआ enrollment actually for we card 4,000 enrollment. Ha cerak ke jak padok na hayan tang na. Yan sakki. Yes, we will together with the people's support will bring Trinamool Congress Party will bring TMC will bring a transformational change in Tura, in Garo Hills, in Meghalaya. Armut kirangba na lum Garo u Adam Kit Sangma baru Noverfield Marak kibala rung dekot hakaseng BJP hakmat jung menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma lapdiang buram meki haka khatnyau tarik kalalengkot ha babu para tura dakin nongelam kanikaseng. 안탕탕한 리더게 안탕탕 오나 만자 너데 벌시 모아 거먹 네도 um자 장기 탕 거먹 네 동게 녹술 송술 봐 아, 지금 뽑고 레지스터 갔다 오다 안 지금 장기 탕 거먹 허나니 하적 살아 허나니 하적 그냥 내 앞에 동도 나면 이거 안 찍고 so yeah these are very big question so awareness ko to nan again yani kita pa scheme rang ko de tao na man gen mo de ni na jam be impossible manifesto nibo tao de angaba saksa BJP party ni aspiring candidate so BJP party ni aspiring candidate only on BJP party national party tangaba party number 1 party tao the best so party ni kita je manifesto ko tharigan waran wagen Kinongelam ka seng samla All India Trinamool Congress AITC kilaya thu haka khatnyau tarik ukalalengkon batang armut ki samla AITC kila pet bandrung haka ktem joka NPP arpuhun riungut kumbalami haki Khubor kat tu kat ni kenta mensyua. Kinongelam ke AITC penursla unit kilaya thu baka seng kanne bat teli melon haka we kasur nadu menta. Nakali ujungi ngimdon ke kanu kita kajing berpat dan kajing pra joka kunhun joka tim si apa penursla. Yun, kum jan sekretari goblok ngaba clear utang ba kam simdan kum kono jumhuri hura na gajing pat haka parti haba punusla namar haduk menta naduk pi benai belaya yat ni kalong ka ek maso phala ba ya ka parti la prem dek pat ba jang konstituensi ba gajing postet jong na parti ka dei ka ek ba kibriu ki sotho padan gajing kala dan kam tak bathamai dan kam dik nongilam bathamai dan kam dak parti bathamai ban haka pede ba kitu ki samla kumansong nong Kajing ong nangki baka aipa ka control langi ta kamdei namak aipa ka retang ka consultancy lani ka nong yarap ya ka party TMC kumba ka yarap ki party menchua ki Jylla bat ha kan ka klemat kumba kalong ka itu kisamna bagi wan sengi kamdan jing mus kisha bagi lapin scam ki public asko no president ka youth namar balai ba ha ka pa bagi wan sengi ru ki wan da ka jingmul panye sulok panye trailang Kasorkar Meghalaya kalashim pisa sa san spaklur tengka lengbaga contingency fund ban pet yaki jinglut jingsep jong ka hakane kapor bamshong dorkar ki dukhot jong ki dor bar thau an ka Jylla kani ka pisa kalong ban bay ki jingron kam ba kerke jong ka sorkar haba kala pendu de ka pisa balamang haka pla pisa budget bala menjur da ka dor bar thau an haka sin shong dor bar mang pisa budget session yaki jinglut jingsep baro shisnem. So basically we had a small cabinet meeting today and the main so we had a very small cabinet meeting today and the reason of the cabinet meeting is simply to increase the provisions of the contingency fund.
The purpose is very simple, that while the money and the funds are available for us to spend, the budgetary provisions are not there. Because in the budget, the amount that was budgeted, the amounts we have spent on it, we have already spent more than what was budgeted in the budget. Hence, then we have to go for supplementary demands and all these things. And when those provisions are not there, then we go into the contingency fund. So just to explain to everybody so that we are all aware that this is basically a provision of a budgetary provision so that it will allow us to be able to spend the money which have not been provided in the budget itself. So hence we had to enhance that. For example, now we'll be receiving another 100 crores more from central government for MG and REGS. And we have already exhausted the provisions within the budget, though the funds are coming in. So to be able to allow us to spend that, we have to increase the provisions through the contingency fund. And hence that provision is being created. We also have to support, say, for example, the MECL in this year itself. Government of Meghalaya has spent and given funds of over 400 crores to support MECL in its functioning. And hence now we need more funds to be given to them, to MECL, and the funds are there with us to give, but the budgeted provisions are not there. Hence, today's meeting was to increase the contingency fund so that we are able to give that budgetary provision, so that more spending, which funds are available, can be done for the different budgets that are there. There are different heads that are there. That's all it is. It has been enhanced from 1300 now to, just 1 second. From 1300 now to 1800. Badak itu ki Khubor lapoi chakabakun tar hado bangin dia syambiang kublai shibun.